Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi barot kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka Garo Hills district layo alat haga jingkher uslap bakhem sange na du kasni palai hakaleng garilum garo. Bat kalakta ya kalik kawan ki pat ba. Ka jingshlei bar ka jingtua khendo ka Shyrkhei hakaleng ki jaka ka balam sha ka jinyap jong ka wei ka Longkmie bar ka jimun saw ya bungun. Ka Kinhun State Disaster Response Force SDRF kala hier le ai jingerap hakaleng ki jaka khamtam ha ki jaka bashlei kum ka silgire PHC kabala don kam kirki ya ka jingeram kawei ka Longkmie basan news nem kala do e yala ka jong ka jingim ka santa en marang kala yap ha ka jingtua khendo ha ka shnong koina bui ha ka por kumba nyow ba shiteng baji min stem bar ka khun ka badang arfu prasnem moralistic and marang kala mensaw wala penkit sha community health center hadalu ban ai jing sumar kini ki arngut kidang ye trekam hakam rashad ja hakapor bawan lin shop ka khendo ka balatua kinsan ki board district kila batha ye kinong shongshnong bakin kindria no na ki jaka ki ba idon jingma bar kila khotru ye ka national disaster response force NDRF ba kanwan ai jing yarap lem Karilum Garo Kaleng ka Surok Dalu Tura National Highway ka jingtua khendo kalong kabala Shyrkhei bha bar ka NHIDCL bar ka tanat PWD kila bun kam nadu men step ban penkhut ye kani ka surang ka jingpin julor jong kamaryang kala jia ha kaleng ki jaka kenthut ka reserve kitin model tila rishi para hawakhana sweeper colony kamipara sunny hills machi golgre akon gre bar kiwi kishnang Hajan ke yingsa ulit Clement Marak kabadon ha Jerusalem road laingot ki briu kila sakut hapo ying na ka jingtua ka khendo da ka jingkloi 1 poi ka kinhun SDRF but SRT yakini ki briu lala ban seino shabar na preng kini ka parsela e sangma ula kdia ka kjan kadba ukurim udhurbo newar ber khun Frederick e sangma kila shumin saw monumala yakini la penkit no hospital ban ai jing sumar